pinget ne em Henry hamegalea don ke jing tho ka ba ong ba don umran ubabam brio om ukla om upai ba Henry utlen la ong ba uim hapo khando udi snam brio ba ula ban penyo pisa ya kitrai jong u Henry ka jing kali kalong la utlen udon chisha la ni kadai tangga khana puris kam kabala pen kraw daki khana brio shaba palat menta haka jing itu ngin lej shaka jing shisha haka dustur kasi utlen udai umran uba kraw palat kum u sambai sneo la ong ba udon kamet kum u serpen kabangi ong hakhtin kasi u besen Henry u impat hapo kendo ki khana tanrai ki ong ba utlen u bams nam brio bat ladadon mano ki ba ais nam yo u utlen u ayaki ya ka jingiram haka liam ka pisa ka jingyo jingkot bat ka jingyaj bet ya rinti haka jingim ka jongki don bun ki shnong Hakasi Hills pada Jante Hills laong ba kala judon ka jingyap ka ba kamper ka jingyap klemdau ka jingyap kena ba ki pai ba ki keno ba udai utlen hakisnem ki ba menchua la don ki khana ki ba ong ba ki brio ki ja bun ba na ki shnong ki temen ki ong ba om dei ka jingyap pai ba Henry dei utlen ubala bam yaki don ru ki khana ki ba ong ba ki brio kansan ki yo ya ka jingyo ka jingkot ka jongki ka pisa Henry ha ka shnong pat lasdang ka jingyap bat ka jingja jongki brio Henry ka jingkili kalong balai pat omdan satya ka sakhi ka bashai balai omdan ka jingyo I ka met bat balai ru omdan ka jingyo I ya uni utlen lada utlen udon shisha balai pat omdan video ban penchisha balai pat omdan dur ban penchisha Henry kasudon be tang ka jingye tho khana na ki pat ba bat na ki brio baro Henry ka jing tho kam julong tang ka poris kam Henry ka bu ya ka jing shisha hapo jongka ki riu start ki ong ba utlen ula banlong tang kum umra Henry ka pher pat na karukom batai jongki brio haki por ba menchua rada kadon kanu ka jingyap pang ni ka jingyap ka ba khamper kam judan kanu ka jing pinchisha na kaliang jong ka science Henry ka jing kano ka lejbe sha utlen bat ladadan mano ki barius pa kan sanru ka jing kano ka lejbe bakini ki brio kiri ya utlen kam judan kanu ka jing batai shai Henry ka jing kano ka lejbe ba kini kiri thlen but haka to ko por
kabu ya kata ka social balance, kabu ya kata kajing bakajing trais niu haka imlang kasalang jongi kiri kasi jaintia baro. Badhang niru ka psychology kawan bantrai kam kabangiong haka kasi kajing mut brio haka ba kajing tim kapur kamstet ban ya kajing shisha. Henry kajing shisha kalong pa utlen im hapo kando. Henry im hakajing mut kajongi kibrio. Lautlen ulong kakana puris kam ni kajing yathu kabashisha. Henry pan ulalong kata kamati ne kanishan jonga jaj benrio kajongi hang ne ha Megalaya. Henry menta kajing itu ka ayangi ya kajing shai ya kajing ting timenta kan keli ya pingai ba utlen udon shisha lani kadai tang ka khana puris kam ya ki comments ki jong subscribe ya kajing itu na kajing ting sha kajing tip kublai shibun